worthy is the Lamb. Oh, you're worthy, Lord. Thank you for the cross, Lord of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb, seated on the throne. Crown you now in many crowns. You reign victorious, high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. So you're worthy, Lord. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Kajingai ku Blei U baro aka keteng jong traji Christ nong pen im jongi haniga por bamta ni pedang sabahai baro akiba prabengai perlok baro akiba ju ya pet lembaga niga YouTube channel jongka United Christian Faith Apostolic Church but hagani kesni in lechka kubor ka keteng ga jong Blei but ngangai skam ba ublen kur khu pi wait ba ju skap ya ka kubor ga jong Blei ba hagani kesni rukum jo ublen yo ban kur khu pi lembaga niga kubor Ishwabingin ya chkmat ni ya pelongga jingdwai o blame you ban ya ishwa juni tong ini tuana hallelujah blame you wan kmat ke jomi ke twa aga ni ke por bamta ni ke si bamta ni aingu ime ke twa ke jingdan kat ke jomi ke jing snake ke jomi patwa ni aingu ke ktin ke em ke jomi ni aingu ime ke twa medan ban aingi ke ktin ke jomi ban ke khui ki pa lang ke jomi ke twa ha ke ni ke si ke twa ga dwai ki tu ki badan kami ke jipen khia ban pen khia ka ba ki dang snap ya ke ktin ke jomi ke twa aba ke ktin jomi ke yo ban pen kalai ke jim jing wei pi wei ke twa chi se twa ni dan kami ke ktin ke jomi ke twa pa khlam ke ktin jomi ngi nam la ban em ke twa ba han ke si kaktin jumi kan hikai ngi ke twa ke ba ila ban nayai jana ya ke jim ke jungi ke twa bing nang la ban san ha ke jungi ke twa bing la ban yang skama ke sni ke sni ba ke sni ba e ke twa da kaktin ke jumi ngi la ban job ke twa ke jungi le paro ke be wan ha ke jim jungi man ke sni ke twa ha ke po nga de dwaimen pen kan tanga ke twa ban kren ke kaktin ke khoi ke jumi ke twa shimi thli jonga ke twa ban kren ome ke jing start brew ke twa ban kren ke jing start play ke jumi ke twa pa twa ke khubor kan long ke jumi ke twa chi se twa jong brew ke twa shimin ga por baro ko nya itino men sim ko jeme haga kerteng jong jisu banasro ngi dwai ngi pan ke ni baro amen khubor ke bo Blei U ak don ho jong haga ke sni ke long na ke shiti jong jacob kalen dong ga basau bat ke khot ke ba in real ter hadu ka khot ke ba shipho anong biang sisien ke shiti jong jacob kalian nong ke basau ke dekat ban rio hadu ke baspo ngan pulika ko ni henry ai ke jing ai a bakambun na bakum ta la ong u Blei U yele pyrshah e ke basmo kraw henry ha ke basmo red u ai ke jing ai na mar kata tu da pun ko mu ile dia ha u Blei henry tu yele pyrshah yo soitan ti on pet yap no na pi the one jani u Blei ti on one jani pi tu tap no la ki ti ko pi ki pop but tu pun ko no la ki don word go pi ki basun rock and sim to pin smaller not cup but to pin small si but to pin yam to ai bang an pin klano ya kata ga jing ki jung pi shi ga jing yam but ya kata ga jing men ju pi sha ga jing small si to pin red ila de hakmat utrai te on pin kraw pi kani ka long ka tin ka jong Blei but ka khupor ka ba Blei U ka don ho jong ga long ba Blei U yele pyrshah ya ki basmo kra
ublei wi le pyrshah ya kiba small crow leni ya kiba sarong kani ka kupor ka long ajapang ka jing sarong ka egin ka jing sarong but ublei ulong pyrshah ya ka jing sarong ladangi puliang ni ka ongba ublei u ai ka jinga kambon ya kiba smoret but we le pyrshah ya kiba small crow ka jing small crow lani ka ta ka tin ka bangi jong ka jing small meng ka jing le meng lani ka jing klau ma ka bangi ju ong kini bar khai ka de kita ka jing sarong ke ka jing sarong ka de ka jing small ka ba ubriu udan ha ka donut ka jung udan ha ka jing mo je perkhat ka jung ka de ka jing shania halade lada ubriu ba sarong udi ka de ka jing sarong ka de ka ba ubriu udan ka jing su biang la de ha ka ba small udan kam ya ublei kadi kata ka jing shania haladi lani hakata ka jing don ka jing la ka jungu na ta kada hani ka sni na kwa banong la da pidon ya kum kata ka jing long ka ba pismo ba pimdon kam yu bleng lani pidon ya kata ka jing smo biang haladi na ma ba pidon ya ki jong ka purthai le se kala banong ka spa le se kala banong ka jing nang jing start le se kala banong ka kam ka jam ka jung phi anoi phi la da phi long kurta ka de ka jing sarong ka ba ko nang ni haka sam ka ba arpho katin jble ka ong ekani ka kintian ha ka khat ka nyo don ki bashania aki kali ki wai patru ha ki kolai ringing ni thu ek ka teng utrai ble jungi ka jing pe ni galong ba ki priu ki bas sarong ki priu ki ba dan ni kata ka jing smo sarong ki shania hala ki jingla ka jungki ki shania aki kali lani ki kolai kini kali bat ki kolai ki clench phang ka ta board brio ka jing don jing am ka spa ka pho pat ka jingla ka jingnang jing start bat ka board ka jungki dengan orang pi ki brio ki bam smooth ho yo blade brio ki bam tip yo try ki dan ini ka jinglong but na ta ka daw nga kwa ban pinkin mai pi ba ka ta ka jing sarong kalong ka ek ba u blade smooth tanat u blade u isi kadan ki ek ba u blade u isi ba ka ta kalong ka ta ka jinglong jungi ka ta kalong ka jing sarong an pulian ka por ya ka proverb kalenong ka ba khatway ba ka khat ka ba aru pra ka tin ka jong blade ka ong kum ni ha kalenong ka ba khatway ka kitab proverb kul nong ka ba khatway bat ka khat ka ba arbu pra ong ini kintian utaw ba shania aka spa on kalan henrei ba hak on roikum kasla ka bajernam ka pa bi thu ini utaw ba shania ha ka spa utaw ba shania ha ka ta ka jingla jungu utaw ba sobiang ha ka ta ka jing ha ka ta ka jing ka bor ka jungu ka ba ka on sakalon na ta ka daw ki priyo ki bishania hala ka jingla ba ka spa juki ki dei kita ki basarong ka jing sarong ka dika wai na ka ta ka jinglong ka ba ublei we see nga ong pimtan kan puli ka dika por ya ka proverb kul no ka ban rio kal no ka ban rio ba ka khat ka ba khat rio ka ong ki dika kintien ka kan puli ka por proverb kul no ka ban rio ka khat ka ba khat rio tar hadu ka ba khat kindai kalnong ka ban rio ka khat ba khat rio but hadu ka ba khat kindai don rio tli ki ba utrai we see fishan rio ki long ka jingi jili yo ki kmat ki ba sarong utli ba lamler bar ki ti ki ba pinmi no ikasna ba lui ka donot ba pun ye ka jing per khat ba man ki jat ki ba stat ban pet sha ki jing sneo usaki ba lamler ba prasad ki lamler uta ba bet ye ka jing ka ja hapren ki para kini ki jing long kiba ngala puli pi kiba utrai u isi bat kilong ke jing ijili hakmar ke jong blame bat ka wei ne kita kalong ka jing sarong nim don por ben pe ki wei pat ki jing long de han ke janmi hain ke si mom tangin pe ya kan ko wei ke jing long kata kalong ka jing long jong ka jing sarong kadika ladang ni don ne ke jing sarong ka bomut lada pi ong ke kata ka jing sarong ka bangala bat batai mentan ka jing sarong ka dikata ka jing snow biang haladi ka jing snow meng ka jing snow kraw ka jing snow la haladi hi kata ke jing sarong baru ublei ulong ublei wisi ya kene ke jat jinglong ke ba ni don lada kalong kupta ken mau kene ke wei ublei wisi ya kamu kata ke jat jinglong ni don kam ban kala ke bot ni don kam ban phash ublei namar ubreu unum la benem kelam ublei lada ni sarong ka tin ublei ko ong banyin kelan lada ni don kene ke jing sungo sarong ka ba begitu ini bangin sajat no but han ke pol ni puli ke proverb kalno ke balai pho kalau kadukhat ka balai pho bat ka kalno ka balai pho kadukhat bakat wei hadu ka ba khat sa kini ke kintian ka bithu english phang kata ka jinglong jong kani ka pateng ben rio ka ba sarong ini pulian ka por proverb kalno ka balai pho bat kadukhat ka bakat wei
dan ka pateng benrio ka batem ya pa jungki bat ki bam kerkhu ya ka kime jungki dan ka pateng benrio ka bakhoj hala ka jong ka jingnyau tepen ban om shimla sat ya yakina ka jing tingit jungki dan ka pateng benrio wat wa kat no ki bamengi kmat jungki bat yaki irmat jungki lakle dan ki pateng benrio ka ba ki pinyat jungki ki longkum ki watlam bat ki nyak ting am jungki ki longkum ki tari ban bamdu yaki badok na ka khandau bat yaki ba kerdo na pleng ki brio kani ki jing long jong kita ki brio ki basarong ka badu ka ong ba ki brio ki basarong ki long ki ba ki batem ki bam kerkhui ki kime ki pa ki batem ki kime ki pa ki ba le bom sunyo bat kini por khai ki ong ba ki dan ka khmat ki ba meng ki dan ka khmat ki ba ki irmat juki ki long ki ba meng bat kata diga ka jing long ka basarong bat ka bniat jungki ka long kum gai ang tin bi ka ong ni ki bniat jungki ka long kum ki white lam ki nyat ting am jungki ka long kum ki tari kamot ki priyo ki basarong ki dan kata ka jing long ka ba ngalap nong ka ba ka tin ka thlet jungki ka long ka ba khor ka tin ka thlet jungki ka long ka ba kran sarong bat kani ka long ka pateng nom tho ani wong ni dan kum kata ka pateng bat andrei nam ta jungki ki bange ngangai skam banginum don bat benta ba kan ka pateng lada don pen jungi ki ba snap e kan ko khubor pilong kum ta hari ka ski kin ma ba ni ko we ka don ka jing maham na ka ti ka jong blai ka don ka jing maham ye ka ta ka jat jinglong ha ka khat ba khat nyo ki ong ne ka khmat ka ber ki ben ye la pa bat ka ba nyo ben ban ko ngo ye la ka kimi ya ka ta ki ting ap ka ri them kin khano bat ki kun tukni kin ba me ka kadang ka jingma ka bokraw la dengi doni ka jinglong kata kalong ban temi ki kimi ki pa lani ban le bom nyoy ki lani ban kren meng bat ban don kata ka khmat ka ba le meng lani kata ka shintur ka tin jungi ka balong kum ka wat lani kata ka wat lam ka tari mo ka ba ngi kren ka ba ni tem ni ki ta ka tin ka ba ngi mi ka long ba ka tin ka bom snok tanat anoi pi kum kita ki jat bre kum kita ka jat jinglong ka don kata ka jingmaham na ka tin ka jongle hani ko ong ba wat iki khmat juki on cloud no kalong ka ek sponsorship kai bangin puli kum kini ka jat jinglong bat ka bal ko ong ni ba nre nam ta jungi ki bingai ngangai skam ni long kata ka pateng bendrio ka bala sat da ka snam jong Jesus ni ki bingai in kin mau kini ka we lada teng le si ka wan kini ka jinglong ka brem ka bai le ban ayele ban sensyar ke jungjungi nga pinkan mai pi ke ko ke long ba idon kaman pendu jat ya kini ka jat jinglong ka bajuan ha ke jungjungi namare ka bal ko ba ni long ka ta ka pateng ka thmai ka tin ka jomle ko ha ke stisha ga sti jong petras tani puli ni ko petras ko na ka ba ar bat ka khat ka khandai ko henry ma pi bilong kin ja bala jet ka jinglong lindo ba kin jas em ka jat re bu khoi upat lang ba dei e la ujong hi ba phin da yo pen pa yi ka jing ba ko tam jong taw bla khat pi na ka jing dom sha ka ta ka jing shai ba phla ju ni kum ki khon ke jom lai ni kum ki pengai angin dan bentai e ba kan ka jinglong jong kan ka pateng ben rio ha ki ni si ki brio ki basarong ki brio ki khon ki basarong ki brio ki basarong bat ki ba ya hata ka jingmeng ga juki na ta ka don ka mingi de se han ki sni la da pi soina la da pin pat mat ya ujis presa ka jong pi ki don kam ya ka ban khat ujis presa do no jong pi ban pin bai la ka jong ka jing ban pin re li de try ban la da pi sko thu ba kata ka de ka jinglong ka ba pi judan kadon kami pi ben kala gamut nama ba aga tin jble ka ong ni kadon ka jingma ya ki ba kum kita hani pe sakoi ka benta kalang kum no ngi sung thu bangilong ki ba sarong dan ki bre ki bam sung thu ba ni sarong la da ni sarong ka ba ka ong ni ka kai thu ngi ba ka jinglong ka ba sarong ka pen kha shipun ki ki basdio ka bani kong long ka jing e do nut dan ki bre ki ba e do nut ka daw ki e do nut ka daw kalong ba ki don ye kini ke jinglong ka basarong ni puli chipang jong uparu haga bible ki thu ni ba uparu pen e la ga jong ka do not na ga daw ga jing sarong ga jung ka dang ga jing sarong ka ba crowd da ta ye ka ba umla ban pendam melody what about lai i ki kam ki ti ga jong blai ki kam ba ki jong blai ka ba la le ha ka Egypt
daki babun teli ki kamba ki bau blei le ya ka ban pen u bau dei ban pen damel di how try ban pen damel di how blei ubim hende ka babli ki thu ingi ba na ka por u pharo pen ya la ka jong ka donut ka chungu na ta ka rawan ki si nam tep ka nungun pen jibi bilai i ki kamba ki ba khra ka jong blei bilai i ka ti ki jong blei bau ye le na ka por nre na da ngi dang pen ya ka donut ka jungi kata ka de ka jing sarong kata de ka jing sarong na ngi dang pen habangi i ka ti ba khra ka jong blei ka ba tre kata de ka jing sarong ka ke bang ko am na kalong kla ka mut yo ba kata ke ba ka jingjot kan one lap ya ka jingjuni na ta ka ba habangi sarong ka dan ni kata ka jingbam songo kibre ki badan ni ka donut ka ba sarong ka jingbot khat ka ba sarong kilong ki bamnang ban songo kanuk sa kalong na ki khun Israel ka babu ki tho ini anda ki khun Israel ki lami na kari Egypt but ha ka ta ka jingyal inti jong ki sa bus nam ha kari khlaw ha ka jingyalam jong Moses ka babu ki tho ini ba kila yai pen ela kerendang ga jong ki ka umut ki le pyrshah yu blei kila knyum kim dan ga jing sungo wala blei ula ker khui ki wala blei ula le kamba ki henre ki yai knyum yu Moses ki yai knyum yu blei ki yai knyum nak shin tur jong ki ka mi ka jing knyum tina ta kada la lam tip kan ngun prenju pi so thu igani la da pilong ki blei ki knyum ni knyum ni ka tai knyum shipun ki aka pi complain ki ni ka tai ma la da pilong kun ta le se ka jing long kun kata ka de ka jing sarong but ya kum kita ka babu ki thu ingi ba kim ka babu ki thu ingi bi khol Israel kim shimla la poi shakari jong ka jing kular na ka daw jong kata ka jing long ba nang ka jing long sarong ka juki ka jing long bam nang ban sungu ya ka ek ba blei ula le ka jing juki na ka da har ka sni ka ek ba nga ko ampin kinma wat ingi ki binge tungin long ki ba husiar tungin long ki ba adakar tungin pet bat nin kimi yala ka shintur ka jungi yo ba ni liat hakan ni ka jing ram ya kata kalong bangin don ni ka jing long ka bangi so bang taman knyum pala dangi long kupta ka de ka donut ka bami na ka jing sarong bas ka wai pat ka benta ka bangi i ka jing sarong ka ba ka ek ba mi na ka jing sarong kata kalong ba kawan ra ya ka jing ya ka ja kawan ra ya ka jing ya ka ja ka babu ki thu ingi ka proverb akal no ka ba khat lai lari ni puli akal no ka ba khat lai bat ka dokhat ka ba shipau ka babu ki thu ingi ba kani ka jisarong ka pelong ingi ya ka bangin ya kaja ka mot ka bangin ya bun ya ka jingania ya ma nya tim kum ta ter ka babu ko unta to kan puli ka no ba khat lai bat ka dokhat ka ba shipau da ka jisarong ka wantang ka jingale Henry, bat uba perkat bah ka jing start ka don ka ngung ni da ka jing sarong ka wantang ka jingile abadon ka jing sarong ka don ka jingile ka umut ka don ka ta ka jing ya kaja ka don ka ta ka jing ya tim ka jing ya mai ngam tu ka nung penju pi ju ya tim ju ya mai ha ying asam ni bat ki wai pat ki brew ka babul ki thu ini la ki brew ki basarong ki don ki wa tang ya ka jing ya kaja ki wa tang ya ka jing ya tim pat ka jing ya bun ya ka jinge ka ja na ta ka daw la da ngi long kunta ka pni sha ba ngi don ni ka donut ka ba so sarong par la da ka long kunta ka ba hai ni ba ngin pendam ni di ha utrai ka ba hai ni ban penrit li di ha utrai ka ba hai ni ba ngin phai kmat shoble na mar ba ka ta ka jinglong kan penjot ya ka jingjuni but hakan ka por ke ik ba nga ko amnong ipi ka long sa ko ipat ka benta ka ta ka long ba uplay upnya rengkat ya kani ka jinglong ka jing sarong bat kata ka jing ka pop jo ka jing le bertong la dangi puli ningkong Samuel ka lenong ka bakhat san la dangi puli ka ni ka lenong ka bakhat san ka bakhat ar ka ithu ingi shapang usol ningkong Samuel ka lenong bakhat san bat ka bakhat ar ini puli usol ka babul ka ong bau de usim beningkong jong ki khon Israel jong ka jat bin Israel but usol ka babu ki thu ingi hangni ba ublem la phai u ya ka ban penyap dot ya ki nong amalek but but marau but jingri but jingduk baro hendai ka babu ka ong ba hangni usol shimla snap ya kata ka hukum ka jong blei hendai la le kat kum ka jing slow ka jong kat kum ka jing
so thu jungo bat kat kum ka jing le jong kita ki breu ki ba ringkat ban u bat ka ba ko ang kani kala pen so si u ble ban ni laling puli hagat khat bakat ar ni so thu ba kani ka jing le jungo shisha kami na ka do not ke ba so sarong ka ba ko ang kum ni ka dekat ka bakat ar ko ang dia ba Samuel laki dang step ya ka ban shamba usol kum la shai tila itu au Samuel daga boong usol le chakalman barakmi ula thum mau banai le di pola yak leng bula nang le pola le hier shagalgal ka bible ki thu ini bo usol ula thum mau bana ye le di kai gani ka jing thum mau bana ka jing kin tiu ye le di ka jing kwa ban pen pau na mi le di ka jing kwa ban pen pau le di ka jing kwa ban kin tiu ye la ka jong ka jingem la ka jong ka buram bat ka bible ko ani kata kala pun si ya Blei but hadu ba Blei la ong ni Samuel ha ka dekat ke ba at ko at dia Samuel la ong utra usum hama ha ka jing aingu thang ba dai ki jing nya kum ba ha ka ba ko ngo ya ka tin utra hakmi ka ba ko ngo ka kham ha ban ya ka jing nya bat ka ba shashkor ban ya ka klen ki lang so mo namar ka jing le kyat ka long kat ka pop ka jing le bertong hi hang ni Blei ong nang ba Samuel wang yu sol wang ka jing le kyat kani ka jing le kyat ka diga ta ka bami na ka jing long sarong ka jing do not ka jing long ba stubbornness ka ta ka jing do not ka jing long kuman ka jing le kyat Blei penyerang kat ya kani ka jing long le kyat ringkat bat ka pop ka jing le bertong an puli biang ko ong namar ka jing le kyat ka long kat ka pop ka jing le bertong hi bat ki jing mutlap ka long kum ka ba mani blit ha bat ki terap namar ba mi lakan taj ka tinu try ma uru ulakan taj mi na ka belong sim ka bible kit ko ingi ba usol ula do na ya kan ka jinglong sim Blei shim la nyaw shu ka ta ka jinglong sim ga jungu bangi puli ka history jong usol kan ka jinglong sim ka jinglong sim jong u ka kun na tang ha ka pateng jong u hi shim la shu ban ai pateng ka ta ka jinglong sim namar Blei namar kan ka pop ka jungu but haning iba ka nega pop jong ka jing sarong ka long ka ek ba shirkai ka ba Blei ula uda isi hado ka ta na ta ka dawa ni ka sngi ka mga kwa man pen kan ma yengi wei ka ta ka long ba tong long ki ba pinret yeladi how try ka bible ko ang anong yang sai sin Blei yele pyrshah ya ki ba sarong ni wa ai ka jing ai ka ba khambun ya kita ki ba sore ari puli ka bible i yang ni ba Blei bishar ya kita ki basarong kanuksa shushu kan IP komyau Lucifer ka bible ki thu ingi ba Lucifer ulong ta angel ba ulor step ya ka ba Blei ula thayu balong way na kita ki angel rangba lani ki angel ki ba hakmat ya ka ban yalam me ka jingiro ka jingmani ulong angel uba janai ha ka burom henry na ka daw jong jing sarong jong la penhiar u shadu adu jok an puli ni por ya ka kitab Isaiah kal no ka bakhat sa la ri puli ni kal no bakhat sa de kal bakhat ar paung ni kumno mila ham dam neng ko lor shai kun jong ka step kumno la anno imi sha ka kindo ubla jupen dem len ni ki jat pen rio te mila ong hala ka donut ngan keu shep neng ngan ken te mila ka ket haneng ki klor jong Blei bat ngan shong alor lum ka jing seng ha ki bakut phang shite ngan keu shit net kilo ngan long kung uba hajrong tam penban sa penhiar ya me shu jok shadow try jong ka liulong haning i kata ka jinglong jong liu Lucifer liu angel ubalong ulo step udiu uta u angel ubayalami ka jingiro ka jingmani angel ramba palong ba udani ka jinglong kata kalong ba ukwa banile pyrshah Blei kwa ban long kum Blei kwa ban kiu kham halor ban Blei kani kalong ka jinus mo sarong ka bakha barke ek baja kalong ba Blei ula penhiar kerdani Blei ula penhiar what shadow try jong ka jok kani kalong ka ek ba social kai ni puli shibun kum kini ki nuksa sagawi ki nuksa ka ba ngala ban penkin mawi pi kalong shipang jong Nebuchadnezzar ngam tep ka nungun ben ju pi pla puli ya kani ka jingi tu khna jong usim Nebuchadnezzar long usim ubadan bor jong ka ri Babylon habun kita ki por paula sinshar ka perthai bat kata ka himaj ka ba yar hadu ka ta bat la ong ba
kata himaju kalong ka kraw hadu ba kapoi kapor ba ula sungu sarong ya kata ka jing kraw jungu palading puli akle nong ka basaw ka baru gitu ingi siapang kata ka jing kraw ka jungu jong im Nebuchadnezzar henry ka baru gitu yu kalong ba nakadaw bo shimla itu yu blei lani shimla itu ya blei ba ula ai kita ka jing kraw ka bor la ba ublei ula penhiar kadani u wat shadu ka jinglong mrat tong ini puli kindiat na kani kadkhat ka ba arbu pra nong ka basaw ka kitab Daniel nong ba saw ka ba pra kani barok la jahu ni bukan sas im haba kut khat arbnai ula dangyat kai ha kata gi yings im jong ka Babylon us im lai thu bolong hatu kani kamlong ka Babylon bakraw ya ka bangala dei mga banlong ka jing ka jaka shongs im da ka jing kraw ka bor junga na ka banta ka nam ka buram junga hamar baus im dang kren ya kata ka tien ka jing sawak la yer na beneng kada ong koni bukan sas im la ong hami ka hima ka la let no nami pat pan be no yami na ki brio pat ka jaka shong jumi kan long ringkat pat kimrat klaw pat an pan bang plang yami kum ki masida pat nyau ki ayam kin lut hami tat anda mela tip bau bak bakli tam e usun syara ha ka hima ju ki brio pat bau ai ka ha woman he kani ka long ka jing maham la dangi long ki ba kraw bor e si bilab nong nga don ka bor nga don ka iktiar nga don ka jing la da pilong kumta smotho ini kawai ketika ek ba ubleu la IAP pidi ben smotho ban pendem di ban ai ke buram shoble namar la balarang im long kota dia singla ban long kum uni bu ne bu khatisar ya ke bakat uni usim ula kelamrat po hapan bam ki plang hapan long kum ki marat kum ki masi ka bam ko ang ni po hapan pulut kita ki ayom ga ju ha kata ka jinglong marat but na ta daw kani ka long ka jimaham ka bakra kani ka long ka jimaham yangi wipwe but you don't come ban ai ke buram shu blei you don't come ban itho you blei you don't come ban pendamel di how blei namar ka babel ka ong ni ka proverb nang bakhan rio ka bakhat pra ong ba ka jing sarong ka yat hashwa jong ka jing jot tin na ta da han ke si lamba ka ka khubol na kwa ban pinkin mai phi tungin yat ha ka jing smoret what ai ba ke ba ni don what ai ba ki jing la jing ka spa jing ka bor ka bingi don kan syukuringi Henry kan pelongi bangin pendamil di hau try kan pelongi bangin wat ya ka khamat ka jong try pakan pelongi ya ka bangin pendret yang di hau try bangin yat ka jong soret bangin yat hagang ti ka jong blai tikini kilong ka khubor ka bo try bu hagado nu jong angan pili tang kini atli kit khat ka bangal ong pim tan hagale nong ba khan rio proverb nong ba khan rio bat kum juru akal nong ba khat pra nong ba khan rio ka khat ba khat pra nan puli ni kapor ko ang gini gintian ka jing sarong ka lej ashwa ka jing penjat pat ka mensiem bas ngomen ashwa ka jing kelon pat ka khat bakhat pra akal nong bakhat pra ka khat bakhat ar ko ang gini gintian ashwa ka jing jot ka do nur priyo ka sarong pat ashwa ka buram ka lej ka jing smoret ka ige bang ko abanong ipi kalong tungin penret ni di hau try tungin pendan di hau try long kat balong jakat bejangin pendam di hau try lesing ikio ka spa lesing ikio ka nidan ni ka jing start lesing nidan ka kerdan in pendamil di ho try kumungin pendamil di ho try ning kong kalong bangin pediang yu ha ka don hot ka jing ning kong kalong bangin sotho bangin long kin long pop bangin phai pan khat yu Jesus Christ ha don hot jing bat ka ba kalong la dang na pediang yu Jesus Christ nin ye bitang banyan ha ka jing soret nin ye bitang banyan ha ka jing pendamil di ho try ka babel ko ang ba ublei u ile pyrshah ik ba sarong rewa ai gajing ai ba khambon ya kita ki ba sore pananga scam kani ko khubor kan hikai ni kani ko khubor kan ai ni ka jimaham kani ko khubor kan ploi ni bangin kham pendam di in wan hajan jok try khambon tengin pendam lang ka jing dwai ni ko por la da pim pat sina pediang yu try ku munong penem hagani ke ski pen bait la ka jong ka jingem jingi ka long tang kum kisintiu ki plan kum sentiu plan kalau kum ka unjer yang minum lapan imsak idon kaman pendam di hau try bat ban khot yu ka do nur ka jingi kata kalau ka senjam ka beningkong ban pendam dari ban pendret di hau try palada ngi de ki penget so thui le di ting tang pia ga jing sungo sarong ni klet ya ke ege bo try le long kum ki kon Israel ki kon ki kon ki jongle henry ki klet pat ki
long ki brio ki ba khnyum ki long ki brio ki ba pen ya ka do not ka juki what like long ki khun ki jong blai henry hagen ke skiru ma kwa ban pet ken mai phi mar pala ban long ba wat mengi ki bla ong ba de ki khun ki jong blai ila ban liat hakini ki jing long ki bang le kren ti to mi ni pedam na ki jing dwai ngin pha jo try bo blai ni kai ni but try un yo ne lam ki jing ji tiang ni dwai ni ko por hallelujah blai ngara dwai ni ko por na kam ta jong baro ka ba so ni ko por na ne skamul mag ni ko por ka bling ko ya ka ba min ai ni ke jing ai bingin sutho ke try ba yala ka jong ka jing im ka jing ke try ngara dwai nam ta ki to ke try ki ba pachimla mat me kum nong pen le se ke try bedang nya hanti jong ka perthai lunti jong ka jing sarong ke try ki bedon ni ka jing long ke try but ki bam sutho ela yela di ba ki don ha ka ni ka benta ke try henry ha ba ki so ni ka tin ka jome ki sutho e ta ka jing long ka jong ki ke try ba ngara dwai ke try ba ken pen lik mat ke jome ba ba ki pen lik mat ke jome aba ki khot me ke try men pen em ki ke try ha ka ni ka si ngara dwai kum jo nam ta ki prabengai paro ke try ki brio ke jome ke try but nam ta jungi wei pu wei kla priang me ko kumunong penem ke try se bun sin ni liat no ke try kum ki kon Israel bun sin ni le se ni klet no ye ka ta ke ba ni nya ke jing soret ke try andre le sin ni hap sha ka ta ke dik pen shai jo ke jing sarong ke try ha ni ke sin ni de dwai pa men hi ka ngi ke try men pen ken ma ngi ke try men ni don ka man na ya ha ke jing soret ke try ker khu ke try ki brege jeme baro ke try ni phai ke pa sheme ke try ha ke ni ke sin ke bom ta ke try ni ai me ke bulom baro ke try ada dwai men ker khu ben pen khia ke tu ben kam ke jim pen khia ke try ni ke sin ke try men pen khia ke try ha ke ni ke sin ke try ya ke jing pang ke juki ke try but men le ke kamba ke try na ainu eme ke try ni ke po ya ke ten be ke jeme ke ba men ai ni sin ha ke kerte nyong jisu ba nasre ni de dwai pa ni pa ke ni baro amen blame ker khu pi sai sin pat amen